Public people assassin hakanika video chunga kaba mata kasi ta hakanika video an sapani phi ki kita karukom tab video nama karukom tab video hapo YouTube kadan ka way ka shortcut kaba ki ang bat ka way kadan kaba process kaba jrong hakanika video an sapani phi ya kata karukom tab video kaba ki tab mo kaba pin yo jumantoi ro lamba da kaba phile ya kata ka long form balada phi tab da ka shortcut video kaba phi tab lamba da YouTube studio jongpi lane da YouTube apps jongpi mo te phila aro ban tab video lamba da kito ke apps te hendre kata da pi tab video na po Chrome ka jongpi kidan subun ke option ke ba phila ban le na ta pi ka jing kamai ka jongpi ro kadang la ban pen ke na ta ki view pidang yo khambun da ka ba pi tab na po Chrome jongpi ta hakane ka video an sapani pi ka screen jong ka computer ka jonga te la da phimdan ka computer ka laptop ka jongpi ro kumju mo kamnam ya kata select apo ka Google Chrome so ka mobile ka jong sa on your desktop site jong ka mobile ka jong phi nang ta ka screen jong ka mobile ka jong phi kala long bet thik lakum bade ka computer lakum bade ka PC te au PC computer ka long kunju hi te sale ya kata ngam number tai sho ha ke bide ba kata mo te ha kane ka video an select by direct ka screen ka jonga tela da bidang spoi thamai ha kane ka YouTube channel ka jonga kana dang shadong na krpa de so ba select sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga khnam ba pin yo jong ma tai lamba da kane ka video ka jonga kum jo tela da ki wi ki perlok jong pi ki perlok YouTuber ka jong pi te la da kin patip nang hakya di ba ka rukom thap video ha po ka YouTube te so ba sa share ya kane ka video ba sa send ha po WhatsApp jong ki khnam ba kita kinang yelang ba da kane ka video ka jonga te mar kumta ini sedang no ya kane ka video ta ha kane ka YouTube channel ka jonga mo tenga pani pi ka rukom tab video ka ba da ka wi pat ka YouTube channel ka jonga te kane ka kerteng ka khubor ka jong penem te kane ka dei ka channel jong ka Bible ka jonga mo te la da pim patnom subscribe na krpa di pe so ba sa subscribe no ya kane ka channel sa check ka ha po ka YouTube ka jong pi khnang sa click subscribe te la da pim lap la ne pim shem ya ka ha po ka YouTube sa le ya po ka community post jong kane ka video ka jonga te nang turo phila ban yo ya kane ka video but ya subscribe ya kane ka channel ka khubor sing paniam te enda phila poi hapo ka dashboard jong ka YouTube channel ka jong phi mo te ha kane ka content ka ba phi hi hang ne ro phila ban thap nang ne ro te ha kane ka dashboard ka jong phi ro phila ai ban thap video nang toro kumjo dang ne company ep dang ba ka po ka dashboard ang ne te phi ha pan click ne ba ki tho hang ne harot ba ki tho create te sa click ne create tenda bila dap click create ang to pat sa click ne ba tho upload video tenda bila dap click ang to te sa click ne ba select file te hapo ka mobile ka jong piro ka long kumjo himo te sa wat ya ka to ka video ka ba hakano ka folder ka ba pisap ya ka to ka video te sa click ya ka to ka video ka ba phi mod tab hapo ka YouTube channel ka jong phi te bila lap ya ka to ka video ka ba phi mod tab hapo ka YouTube channel ka jong phi mo tenga ngabo hakane ka folder sikang ne te kane ka padon kartang ne te sa enda bila dap select sa click open la ne sa select ha mobile ka jong pi tenda kala le jang to te ka baning kong ka ba phia ha ban tho hang ne title ka ba ki ong hang ne te sa tho ya ka kartang jong ka video ka jong pi tenga kala dap tho lupa ya ka kartang jong ka video ka jong hang ne tengan show copy paste ba jang to te enda kala dap tho hang to bat kan mau ba ka ene ki kartang jong ka video ka jong pi da I u capital letter haman lagi content jong ka kerteng jong ka video ka jong pi subo nga na ne balay nga ay capital daw B na ta ki catholic haday tartarang to uno capital wasdang te sa ay daw capital barabar pide ban kan mau ba kane ka title kane ka kerteng jong ka video ka jong pi so ba sa copy but sa paste hapo ka description ka jong pi so ai ti tang atli ki hashtag ban kumno ban tho ya ka example jong ka hashtag harum jong ka description jong pi na ta harum jong ki to ki WhatsApp link ki jong pi na ta ki Instagram link jong pi ki Facebook link ki jong pi mo and up la dap page ya baro ki to ki social media link ki jong pi harum du ka next line sabu saya kate ka hashtag and up la dap hashtag tu te pila ban at ya ki product da pila dap link bat kino ki kanja website ki video bat ki shopping apps ki jong pi mo te pila ban at ya ki to ki tax jong kino ki tiar ki ba pikwa the next sang to ka bawan ka de ka thumbnail da pila dap create lupa ya ka thumbnail ka jong pi te sabu ya ka thumbnail ka jong pi ka ba tho
upload file hang ne te nga ngam pat create ha video ba thumbnail mo te nga select next stand up la next pat kala one kane ka playlist stand up kala pila create ya ka playlist mo te pila ban create ya ka playlist ga jom pila ban bu ka playlist 1 ka music video ka playlist 2 comedy video playlist 3 nata hak video ba story video e kamta pila ban tho hak video bat ka playlist ke jong pi tanga hang ne ngam padan ya ka playlist ang do te ka song hak ka jingkwa ka jong pi ban bu la ne ban shna ya ka te ka playlist jong ka YouTube channel ka jong pi tang to next part pi yang ne yes it's made for kid nata no it's not for made for kid te la da pi kwa ba ka video ka jong pi pin shna na ka ban ta ki khunlung ki khna te pi ha ban select ya ka te ka ba ki ong next te anda kam dei ka ba na ka ban ta ki khna mo te sa select ba ya ka te ba ki I know tane age restriction hang ne advance sang ne bat na dei ba ki video ki jong pi ki dei ki video ki bangan ong pi ki ba long jabo e kum tu mo te pi ha ban select ya ka te ka yes ka ba ki na ka ban ta ki samla ki bala he ki la san ki bala kunjo shaka khat prasnam ka jrong te lada kam dei ka ba ya dei ba kita ki jai video te pi ha ban select ya ka no te haru mane pi yo I batho shomor te pikwa ro phila ro ban select ang tu shomor te paid promotion nang te da dei ba ka video ka jong phile ya ka promotion jong uno apps la ne jong kano ka tiar da phile ya kum kita ki jai promotion pi ha ban tik ya ka te nama da phem tik ya ka te ka don ka jingma ka YouTube channel ka jong manta phemla shu ban book ya ki link jong ki tu ki social jong ki tu ki ba phile promotion apo ki description tang lada ki bu apo ki comment section ki jong pi te lada phimdan ya ka jingle promotion ka jong pi ha ki bidei ba ki no ki jai tiar la ne ki kanja apps po te nai tik ha ki bidei ba te ka bo hangne harom pi ka ne ka search brand hangne te phila ban lada ka YouTube channel ka jong pi kala ya connect bat ki no ki kanja shopping apps mo te phila ban ya connect ba ya ke brand ka jong pi hangne tanga ha ne ka YouTube channel ngam pan nam connect ya ki romo te ngam no pani ye pi ya bidei ba ka to harom hangne do you any of the following description your content hato katay ka video ka jumpi ka yede ha ka video ka jingshna bat ki AI lane ka video ka jumpi kamdei ka jumpi pi haban show shim lamba da ki AI ha ki video ka tamo da dei kum kita ki video ki jumpi ki video bat ki don ka jing connect bat ka AI te pi haban select yes ya kane ta kane ka video mo te ka video ka junga ka dei ka ba nga le ya ki dur jong ka AI te nga haban select yes te lada phimdan ha ki bidei ba ki jing penmi video ki jape ban connect bat ki AI na ta ba kino ki kinjaling pi ha ban select no ha kane ka option te collaboration ang tu don kam ki bidei ba ka automatic chapter ki moment ga jong phi mo phimnom don kam bat te ka bidei ba te lada phishna ya ka portion jong kano ka video ka jong phi mo da dei ba pi ishna ya kum kitan sa batai pi detail ha ki we pat ke video nama kane da batai pi nama ka jorong ba ka jong bu ya ke automatic chapter mo te sappe tin jo ka video an sa batai pi detail ha ki video ba kane ta harum hal to pi kane ka ba ki tho tag sang ne ta phila ban apps ya ki to ki tags ke jong pi ha kat kum kane ka katang jong ka video ka jong pi kat kum ka channel ka jong pi mo tengah hang ne ngan su page be direct tang ya ki to ki apps ta phila ban tho khasi bible nendap ladap kawai ka content la ne kawai ka sentence pi ha ban bu yaw koma tendap ladap bu yaw koma hang ne pada khasi story tenda bila dap ang to pada sa ai bet nyaw no kanja koma ha kano ka kanja content ka dala kot ka sentence ka jong pi ta harom ang to nga show ai example pi ang to man pi ha ban tho shibun ni kini ki tax kanang ba ka video ka jong pi ro pitang yo shibun ki view na ta shibun ki subscriber ta kane ka video language jong pi cha khasi tengin padon rang ne te na ta pat hang to harom this content has never air on television in the US tapi haban select ya kato tenda bla recording that ang to dan kam tik ya kato na ta license kam to ka ne bit kum ju kato ka standard YouTube license ka jongpi na ta hang ne harum ka ba pi yang ne allowed embedding ka ba ki tha kane ka allowed embedding ka ta kamot da pitik ya kane da don ki bru ki ba san ya pi ya to ka link apo ka WhatsApp ka jong pi mo ki don ro ki bru ki ba la ban pe nak po ka WhatsApp ka jong pi kim don kam ban la apo ka YouTube direct na po WhatsApp ki la ban pe te dapila tik ya kane mo nama ki la ban pe nama ki view pin nom yo apo ka YouTube nama ki shu pe da ka WhatsApp te da pim tik ha kane da pi de pim tik mo te
anda klik direct ya kato kaleng kan like baik kan yalam baik direct sapoka YouTube apps nama dapi tik kamot pila ban page na po ka WhatsApp dapim tik pat pila kimla ban page na po WhatsApp ka yalam baik direct sapoka YouTube te katoro pila yo way view lambada kita ki bru ke bapisan na po ka WhatsApp te anto harum bi population subscription fed notify subscriber te satik akto ka bok te anto short remix dapi kwa bakto ko video ko jongpi bakiwe kin remix kin shna video e kum to mo kum ka video shot e kum to ka shong api dapi kwa ban allowed la ne don allowed e kum ta te nga select hang ne don allowed category hang to te category hang to pila ban kat kum ka judge video ko jongpi mo tade ki film la ne ki gaming la ne ki music la ne ki no ki entertainment la ne ki sport ki travel e bat ki events e kum to te ka shong api kat kum ka no ka judge content jong ka video ko jongpi te nga hang ne select film and animation dan tu comment nang tu sa on baik ka comment moderation non nang tu top nang tu bat kane ka tik ka ba ka box ka ba ne harut pi show how many viewers like this video sa tik to ka box dan dap la dap tik ke tu pero ke dap la dap check lot sa click next dan dap la dap click hang next pat ka don sa ka ka monetization hang ne te pi haban select ya kane te sa select ku on da ka YouTube channel ka jompi kala monetize dan dap la dap tik hang tu te sa tik okay hang tu endap ladap tu pat sa click pat next then endap ladap click next ang ne pat pi hang ne harum sa scroll ha bakut jong kaneka box ka bahang ne te se pi none of the above hang ne sa tik ya kane endap ladap tik ang ne select hang ne haprang baki thok ne submit rating sa click une submit rating then endap ladap click ya katu pat de te kayalam bjp shakate ka video element ka jong pi nama ha video element ka jongpi ki dan shubun ki ba pi haban at yaki end screen ki jongpi na ta ki at cuts ki ba tho ha jrong jong ka screen jong ka video ka jongpi na ta tax product e pilaban book yaki subtitle e nama nga nam book yaki ne ta pilaban book yaki we pa da pi kwa ban at ka end screen ta sa atang to ka end screen ka jongpi ta sa select kano ka badan hang ne nama ka ne ka video ka janga ka dan tang arline minute ta nong book ya ka end screen ta pilaban book way logo jongpi bat ka way ka video ka jongpi ka ba pila tab shwa te pila ban select ya kano ka box ne ta nga nam tab agip de ba kene mo te tenda pila dap click ya kino ka tu ka section tu te sa click save ang tu tenda pila dap click ang tu pat kane ka ads pat pi ne pila ban at ki ads ki ba pau hang ne ha click jong kane ka video ka jongpi ya ka video la ne ka playlist la ne ya ka YouTube channel ka jongpi ya kano pi kwa ban pen pau ya ka to ka kerteng jong ka to ka video ka jongpi hang ne click jong kane ka video tenda pila dap click ang tu pat sa click next save tengah ngam bu ha video kane ka video ka jong amo te direct back ngan click next tenda ngala dap click next ang ne pat no kala check ya kane ka video ka jong ha to ka dan copyright ne amber kum ta termo te kam nom don kane ka video ka jong te enda pila dap click tu sa click pat next enda pila dap click next ne pila ban bu private unlisted members only la ne public kata ka shong ha ka jing kwa ka jong e kum no pin bu private la ne public la ne kat kum ka jing kwa ka jong pi dapi kwa ban bu schedule ya kata ka video ka jong pi dapi kwa ban bu la shai ba pin plan no ya kane ka video ka jong pi ta pi ne la hap man click schedule hang tu te endap la da click tu sa bu ya ka por ka tarik bat kano ka am ka pm pim de ban buklamu ta la de bu ba kwa ban bu la shai ta pi hapan select ya ka light arjan arsan ka da ka por beje pi kwa ban bu ha kano ka beje ka ba pi kwa te endap la da tu sa tik une ba ki tho set at prema tendap la detik tentu ka video ka jopi kan sami bi direct la shai hakato ka baje hakato ka tarik ka ba pibo tengah menembu ha ka video ba kata mo tengah show bak back bila debu ya kita pada sa click save tenda bila da click save untuk pat kan salai bi direct apa ka to ka YouTube channel ka jongpi ba enda bila da check yakini kitam kidin kito mo te sa line public yak to ka video ka jongpi aku de ba kane ka video ka jonga ka ba pi yang ne nama ba ngang bu unlisted nama bangam pada ban snai ka thumbnail e kum to mo tengan sa pan mik sa kam shibete sa kum ba stang ka tai te ndang la da snai ka ta baro kan mau bai ban bu unlisted e ki video ka jongpi enda phim pada ban snai ka thumbnail ban tho e ki tags la ne ban tho e ki to ki hashtag e ki to ki description jong ka video ka jongpi mo te sabu bai direct unlisted ro enda ka video ka jongpi kam pada ban check ya ka to ka monetization ka jongpi hato ka video ka jongpi ka don ka copyright la ne kam don ka copyright ro mo da people public kum to kala mas ndap ya ka to nama kadang check hadin
te kato ka video ka jopi kala like public te kito ke proof ke ba la pe ya kato ka video kala ya kato ka video hendrai na tapat pi hapan tilat ya kato ka video nama ba kadon copyright claim la ne copyright strike na dei go people unlisted kata kamot pi tang kito ke proof ba pi san lamba da kato ka link ka jong pi ke yo ban page ya kato ka video te kan ma ban bu unlisted ya ke video ka jong pi por ba pi tap ya ke video ka jong pi te enda kala dap check load na da pila dap snai thumbnail pila de bu ya ke tax pila de bu ya ke description nei kam tu enda pila dap na dong shadong tip top pila dap check pila dap arlai senak de kato ka video ka jong pi mo enda pila dap ang tobat sa click bet direct public tang kumta ka video ka jong pi kala lai support ka YouTube channel ka jong pi Kitang kumne kala po siya bukod jong kanay ka video ka jong aha kanay ka sngi kala da kanay ka video ka jong akan ajing rap at jing mantoy na kamanta jong pi ka bapedya katok ha katok ka screen jong kanay ka video ka jong dengan kapati pi song bahasa like sa siya basa subscribe ya kanay ka channel ka jong akan abang yo minsim shisho ban penmi ya kum kiwi ka jay video ha kanay ka YouTube channel ka jong te ngin second ha kiwi pat ki video ki midawat ha kiwi pat ki sngi kublay shibun sa bahasa ya subscribe no